Khublei shibun paralok kiba peit ïa kane ka video. Te nga don ei ban ong ban ïathuh ïa phi ba ha ka jingshisha nga la dep upload ïa katei ka video kaba nga bad ki paralok jong nga ngi la leit ban pynkhuid, ban tam ïa ki syndrom, ïa ki jaboh jabaiñ kiba don hapoh ka wah Khashmar. Te ha ka sien kaba ar ngi la leit biang, te ngi la ring, ngi la tan video biang. Te mynta ka kynti pat nga sngew ba ka donkam ba ban da ai bad ka jingkren khyndiat kum ka dang ka nuksa ba ki paralok parajor kiba ïohsngew kin pynshai pynsngewthuh lem ïa ki paralok kiba leit kai wah Khashmar ba kin leh khuid lem ïa katei ka wah ha ka por ba ki leit shangkai ne leit khwai. Namar ba katkum ba ka long mynta, katei ka wah ka la bun sa tang ki jaboh, bun sa tang ki bitor biar, bun sa tang ki bitor kiad. Te lada ki don kum kitei ki jait tiar kiba pynmynsaw, lehse lada phin leit kai ha kawei ka sngi phin ïoh mynsaw ki kjat. Namar kitei ki bitor ynda la tyngkhuh ha maw kin sa pait te jingma kaba khraw. Bad ruh phin da leit kai, phin da leit shangkai, lada ki don ki jaboh jabaiñ phin ym itynnad shuh, phin ym kwah shuh re ban bam ban dih, namar ka la long i sait met. Te na kata ka daw nga kyntu ïa baroh lang ki para shnong para thaw, ki para thaiñ, ki para baroh kat kiba leit kai sha katei ka wah, ba kin ïa long kita kiba sumar khuid bad ba leh khuid, khnang ba haba ngin leit sha katei ka wah ngin ïoh ïa kata ka jingitynnad kaba shisha kumba ka long mynshuwa. Te ngeit skhem ba kane ka jingkren jong nga kan long kaban pynmyntoi shibun eh, khnang ba kiba bun ki bym ïoh lad ban leit kai sha ki jaka kiba jngai, sha kita ki wah bah kiba don sha jngai, kiba hap lut da ki bai kali, bai lynti shibun. Te da kaba leit kai tang ha katei ka wah Khashmar ka la long jingmyntoi shibun eh. Te na kata ka daw nga kum u briew uba don ïa ka jingkitkhlieh, nga ïeng mynta, nga ïawer bad ki lok ban leit pynkhuid ïa katei ka wah. Hooid, ha ka jingshisha ngam dei u briew ba smat, ngam dei u briew ba smat, hynrei nga don pat ka jingkitkhlieh. Namar ba katei ka jingleh ka jong nga, katei ka jingpynkhuid jong nga ïa utu u ñiut, nga pynkhuid mynta shisien arsien. Te lyngba kane ka video pat ka la long ka nuksa ïa ki paralok parajor. Te tang kine ki kyntien nga ai khublei kyrpang khamtam ïa kito ki paralok ba la ïasnoh kti lang bad kiba la ai mynsiem ïa ngi, kiba la ong ba kane ka jingtrei, kane ka kam kaba ngi trei kan dei shisha ka nuksa ïa ki, kan dei nuksa ïa kiba bun, khnang ba kane ka wah nangne shakhmat kan long ka wah kaba da sngewhun, kaba sngewtynnad shisha, kaba da itynnad, kaba lehse ha kawei ka sngi ki tourist kiba na bar, kiba na jngai kin wan kai ha katei ka wah. Hynrei lada kam long kaba khuid pat, wat ma ngi kiba dei na ka thaiñ nangne na jan jong kane ka wah ruh ngin ym sngewtynnad shuh ban leit kai. Te tang kine ki kyntien ngan pynkut noh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Sa share lem ïa kane ka video khnang ba kiba wan kai sha katei ka wah, kiba wan khwai wan ïoh kin dup nang ban burom bad ban leh khuid haba ki poi ha katei ka wah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.